men ko para how Jesus Christ habang ipej habang ipuson yala ka jong ka jing em ha ka jing em junga ba jung pi ba malakas ngi ngila ban yo I ban yo mat ha ka jing em ka jungi kibangi ong ki positive experience but kita ki negative experience ki jing yo mat ki ba ha bat kum juro ki jing lap ki jing yo mat ki jungi ki ba snew lane ki ba penduk mensim yang ba de pi habang yo mat kita ki jing ja ba ha ka jing em ka junga ka jung pi kita ki positive experience ke bangi ong kini kinang penkiu ya kajing im babha junga bajung pi kinang pen scam kinang penroy ya kajing ngej ya kajing ej ya kajing im babha ke bamanga mapi ngile nengi im ha kajing im jungi Henry haba ngipat ngiyamat kita ki bad experience negative experience lane kita gijing yomat kiba snew ha gijing em gijing ha gijing pi kini ki penduk mensim yang abadi pi kini kila ban yalam bakla yang abadi pi den mata kedaw ha kane kasngi lengba ke gospel u jisu u khot aware yang abadi pi ba ha gijing em gijing ha gijing pi ngi yomat kumba yomat u jisu ru haka jing em ga jing u yomat ya kine ki arjat kine ki jinglong kita ki positive experience bat kum juru u yomat ya kita ki negative experience Henry habangi pe ke jing em jong jisu wala daw yomat ya kita ki jinglong lane ki jing yomat ki basniu lane ki ba pendo jing kramen yu u jisu u klam sange banle ya ke ke babha haka jing em ga jing u klam sange ban yai peteng ya ke kam ke ba ule ha kan ke sngi ban menen ke sngi rung I ke gospel ki briu keleng saudong menabaro ki jaj ban reu ki nong yalam niam ki persang ban pendu no ya kata kaman sim ke ba bha ke ba jisu dan ki persang ban pendu no ya kata ke kam yalap ke ba dan ki persang ban pendu no ya kata ka ki kam ba bha ke ba ule ha ke jing em ke jing u ka jing e ke jing u na ke banta ki pat ki jong blai Henry ngipat habang yomat kine ki jing yomat ki basnusi lane kita ki negative experience ha ke jing em ke jing ha ke jing pi ko hanmen ko para ngi ngilong ki bro ki bakloi bha banduk mensim habang yomat kum kine ki jing yomat ha ke jing em ke jing ha ke jing pi ngi kan ran din no ngi sange no ban le bha den mata kedaw habang ipe ya ke jing im jong jisu khamtame aga gospel ke bamanta ke sngi bat kumjur kat bangi dang pen kre yaladi ban rung ha katayo ke bakhoj ngi yo I ha katayo ke bakhoj ke ba u jisu usha kat kito ke jing sha shatom balai u jisu usha kat kito ke jing sha shatom dai tang namar ba ule ya ki kam ki babha ha ke jing im ke jung dai tang namar ba pendam hok ya ke kamram ke ba u bleu pa ula pen kham ti yu tang na kadaw kani ke ba ki briu ki kentayu dai tang na kadaw kan kane kadaw ke ba jisu u yomat kata ke jing sha pen rem ha ke jing yap halor gading pna dai tang na kane kadaw ke ba jisu u haban sha baro kito ke jing sha sempat ke jing sha le rang hakmat upat bobon balang hakajing im kajunga kajung pi yole se ko hanmen ko para don kine ki abanta ki ba ngila yo I ne ki ba ngila kren menten haga gospel ba mata kisngi yo I khendiet de ki to ki nong yalam niam ju ki ba de ban pej kan niam kajung ki don kata kaman sem ban pendiap no yau jisu Henry ngi ipat hakawe kaliang ublei udon la ka jong kaplan na ka banta jong jisu ki persang ban peniap yu jisu Henry ublei pat udon kata ka benta lene ka baha kamang lengba ka jing im jong jisu ban ai jing im ya ka perthai barokawai ban ai jing im ya ki jaj ban reu barokawai ngiyo I bagi to kinong yalam niam ju hakata ka pol jong jisu kumbang yos ngeu ka gospel ki don kata ka mensem khwan lade kim don ka jing perkhat na ka banta ki wei pat ki jaj ban reu Henry ki perkhat tang na ka banta
kajing baha jungki kajing mentoi kajungki bat jong kanyam jong kajaj benreu jungki marwai hanrei ublei pat udon la ka jong ka banta ban penlaj im yak perthai borokawai lengba unong penim jengi u Jesus Christ ngiyo ipat sakawai ka banta kine kinong yalam niamju ki farisi ki sadusi ki bangi ong kadon kata kaman sim sniu haka jing im ka jungki kim don kata ka jing perkat ban le bha na ka banta ki wei hanrei ublei pat udon kata kaman sim jong ka jing e ban le bha om dei tang na ka banta ka wei ka jaj ban reu hanrei na ka banta ka jaj ban reu baro ki basong ki basa haka na ka perthai nama rio i ki de ki khon ki jung yu den mata ka udon kata kaman sim jong ka jing bha na ka banta ki pat ki jung u ngiyo i ba kumno ki farisi ki sadusi hak gospel mata kisngi ki kwa ban pendu ban pendam no ya kinong bud jong jisu ya jisu bar kumjuro ban pentelot ya kinong bud jong jisu hanrei ublei pat lengba ke jing sha tom jong jisu lengba ke jing sha kanta jong jisu lengba ke jing sha ban ben jong jisu ublei uplilat plelenti ba kinong bud jong jisu ba kisenran jong jisu kinang kiu habaro kilia om dei tang ha ki nambaran rei wat ka jing it ka jung ki yoblei wat ka jing sakri ka jung ki yaoblei den mata ka daw ko han men ko para ha ka ne kasni ngaku aban bu akhmat junga ba jung pi wei pai wei habang yomat kum kini ha ka jing em ka junga ka jung pi don ki ba ha ki ba ngi yomat ha ka jing em don pat ki jing yomat ka jung ki ba sneu han rei ublei udon ka ba ka banta na ka banta junga jung pi habang yomat yakine baro den mata kadau habang yomat ya kita ke jingmat ki bas ngau si ne ki bas ngau diau ne ki ba jenjar ha ka jing em ka jung ha ka jung pi ngim dei ban do man sim hanrei ngi dei ban sim pat ha ka wei ka liang kumbau jisu sim ya baro kine ki ba u yomat ha ka jing em ka jung wat ha padeng jong ke jing sha stom jung wat ha padeng ke jing sha jenjar jung wat ha padeng ke jing sha kan tai ke jing la ke jing yak ka jung u jisu yo i ka ba hatam na ka banta ka jing im jungu bat na ka banta ka jaj ban reu hi borok away kane ka ju ka ba manga ma phi ngi dei ban sim ka ba ngi dei ban yo ka ba ngi dei ban yo pdiang ha ka jing em ka junga ka jung phi kat ba ngi dang le niam ya baro ka jing le niam ki ban sawan ha ka ne ka tayeu ka bukhoi den mata ka daw ko han men ko para to ken ha ka ne ka sngi ngin kerpat yo trai ba unai bor yang abade phi bangin yo bangin tip bangin yo i bangin penyang ya baro kita ki yomat ki ba ngi yomat ha ka jing em jungi baman la ka sngi and you ya Jesus Christ